Kani kedai ke All India Radio Shillong ke Khubor ban puli da plentiful pengrum. Kimat bakongsan jong ke Khubor. Pensengau Menteri Rangba ke Jela u Konrad Ki Sangma ya ke jing don kam ban beteng biang ya ke jing khangdam hadin ka lai tarik u jamang ha ke jing emerging mut bat Menteri Rangba do ke ri u Narendra Modi lengba ke video conferencing. Klemdon ki bayo pang COVID-19 menta la shita yau ha ke Jela dang ne khat wengut ki brio ki bayo ya ke ne ke jing pang. Shimti u Justice Biswanath Sumadar kum unong bishar bahakli jong Meghalaya High Court hadin balabam smai haraj bhavan hindin kasngi ke Khubor bamnia. Menteri Rangba ke Jela Meghalaya u Konrad Ki Sangma ha ke jing ekren bat kilat pathai Khubor hindin kasngi ulaya thu baki babon ki Menteri Rangba ki Jela bapher ki kershan ban penjela ne ke jing khangdam ni lockdown. Henry ban kham penjin sur ha ki benta ki bahab ha ke green zone ni ki benta bom chakta na ke ni ke jingpang khnang ban omkta e ka yo ka kot bat ka bha kamiat. Hadin ke jingyalang video conference habdeng Menteri Rangba do ke ri Narendra Modi bat ki Menteri Rangba jong ki Jela bapher u Konrad Sangma ulaya thu babaro pratili ki Jela ki balaya kren ha ke ni ke jingyalang ki kwa bandang e biteng biang ya ke ni ke jing khangdam kat ba ki wei pat ki Jela ki la tho so Menteri Rangba do ke ri bandang e biteng biang ya ke ni ke jing khangdam. Menteri Rangba do ke ri Narendra Modi henin kasngi ula ong ba ka jing khangdam na ka daw juga klam COVID-19 kala long ka baseso ha ka bakari lang ba kini ki shibna shiteng balalet kala la ban pelat im ya ki hajar ki mensim brio ya kini ula ong ha ba kren bat ki Menteri Rangba jong ki Jela bapher leng ba ka video conferencing ban ya ther ya ka jinglong jingman ban thau but kumnu ban khanglat ya kini ka jingpang kumban chupen kan mau bakani ka de ka sien ka pasaw ka ba Menteri Rangba do ka ri ulay thir jing mut lang bat ki Menteri Rangba jong ki Jela bapher ka jingdon ki brio ki bayo yo knyang jingpang COVID-19 ha ka Jela Meghalaya kadang ne ka wengut ka hadu menta bat chim la don shu ki bayo pang thamai menta la shita yo habaya thu ekani henen kasngi usembut Menteri Rangba uba prestun tensong ula ong ba kenthob bat iwei bala khlat no ka Jela kadang ne khat wengut ki bayo pang bat kumba ka long menta ka jinglong ka kot ka khya jongki ka long ka babiang ulaya thu bana ki 6000 arspa sanpu sautli ki jingpet benya lalap ba 6000 shispa prapu artli ki pa ba omdan manu besakta hau ni khunyang jingpang badang ap menta saya repotli ki weipat ha ka jingpet benya. Nakaliang u director ketenat ke kot kekhia u Dr. Amanwar ula pentep ba ondang pha pet benia biang ya baro khat wengut ki bayo pang hadien khat sausni khnang ban pentikna lakini baro kilalat ni em na uni khunyang jingpang shushu usembut Menteri Rangba ula ong baka sarkar Jela kala batha ya ketenat ke kot kekhia ban hukum ya ki civil hospital ha Shillong tura ba juwai bakin sha ban wan ki nongpang ki badani ki wei pat ki jingsitom kumbajulong menshua Commissioner and Secretary ketenat ke kot kekhia ke Jela hening kesngi ula pentep bakat kum ke jing a jing mut jong ke State Medical Expert Committee la kentu ya baro ki brio ki balet Bethany Hospital ha Shillong bat nongpo baken pentep marmar chu number shispa pra lani shiki jaka sumar bahajan la daka don kanu ka dak ke shin haki kum ke jing jerhor khyang shitmet bat shitam ban ring mensim khnang baka sarkar kan sim ya ki lat ki lenti ban pha pet benya ya ki ula ong ba compare lada ki don ki brio ki balalet shakini ki jaka sumar ha Shillong bat nongpo hakinu kinu kisngi omtang hasuwa ka arpu sauterik uleber ni laipho terik uleber menta usnem ulaya thu ba ki tu ki balalet Bethany Hospital halani hadien kan riuterik ya yong ki dei ban pendap ya ka jing shong khop haying sa shita yo ka ban kot ha ka sauterik ujamang ka jingdon ki brio ki bayo e ka jingpang COVID-19 hakari barok kawei kalakiyo sya ka arpu pra hajar laispa prapungut bat na kini in rio hajar laispa in ripuwei ngut ki dei ki balayo jingkot bala pelat eki na ki jaka sumar kat ba praspa prapun rio ngut pat ki laklat no haba pentip ia kani hanong ba Delhi henen kesngi da ki brio ka tenat ka kot kekhia la ong ba ka jingdon jong ki nongpang ki bala kham yo bor menta kala nangkiyo kala kiyo sya ka arpu ar point khatnyo na ka shispa
la ong bakhan riutli ki district hakari ki bajurba ka jingdon ki bayo pang baro shikata ki klem don shu manu bayo pang hakine ki arpu prasngi kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong Unong Bishar u Justice Biswanath Sumadar hinin kasngi ulabam smai kum unong Bishar bahakli jong ka Meghalaya High Court bat la pensmai ya u da ulat ke jella u Tathagatha Roy Haraj Bhavan u Justice Sumadar ulap ubalong unong Bishar jong ka Allahabad High Court un mi pli haka jaka jong Chief Justice Muhammad Rafiq ubala sya penken ria no ban shimti kum Chief Justice ka Orissa High Court haka ni ka jingalang bamsmai la saki lang do menteri ka talat an James K Sangma Chief Secretary MS Rao unong Bishar ka Meghalaya High Court Justice Hamarsan Singh Thankhiu bat kiwe Shikin hun ki samla puli jong ka jalla Assam ki bapuli hakuta kilawan poi hagati henin ka step. Lapdiang sngop hai ki da menteri ka kot ka khya ka jalla Assam Himanta Biswa Sarma lembat menteri khna bapet ka kot ka khya Piyush Hazarika. Ka sarkar Assam kala penbet ban walampat shalayeng ki laispa khandai phuingut ki samla puli ki basakut shabar. Yakini baro lapha baken shong penkerpang yaladi. Unonglom kubor ka All India Radio Gati ulayathu banaki lai pusangut ki bayo eka jingpang COVID-19 ha Assam apu nyongut naki kilakot bat kilami no na hospital. Laingut kile no kilasya Punjab ha Jammu and Kashmir haka jingasiat pedeng kile no bat ki bor pahara hinin step haki thain lowa munda jongka Gazigund Public Relation Officer Defense jongka Srinagar Colonel Rajesh Kalia ulayathu baka kenhun jongki sipai ki bakentup yaka 19 Rashtriya Rifles Special Operations Group bat ka Central Reserve Police Force kilalet ban kenra ki thain lowa munda hadin bakilayo jingtip yaka jingdan jongki kattu katningut ki le no hakate ka jaka Kibor Penyat District jongka East Khasi Hills kala ailat ban pli ya ki dukan marbam ki badon Shillong bat ki jaka bamarjan ban pli hakini ki sausngi ke belas dang nadu menhenin kesngi nadu kapor khandai baji menstep haru saw baji janmit haka baki brieu ken yo ban thiet ki jingdon kam jongki ki dukan marbam ki bala jit ban sha ban pli la penbun shu na ka shiajar praspa southli jaka shiajar praspa nyup artli bat arphotli ki mobile units khnang balla ban pendap ek jingdon kam jong upat ba ka Deputy Commissioner kala kerpat ikipat ba ban kiar na ka jingelum pat ba ne yang jenga iwe pat ban deng ikimas habami ban lithit jingthiet ban ombia pathar ki jaka pat ba bat kenturu ikipat ba ban trelang bat ki bor penyat district ki pulit bat kirang ba snong Arngut ki briu kila khlat bat khat riungut ki weipat kila shitom hadin bekila ba mi utit khlaw kani kala ja ka snong lambin ka bahap hapo ka Amlarem Civil Subdivision ha West Jainta Hill District ha ka janmit singi ublay ki arngut ki bala khlat no la tip kerteng kum u Morrison dekhar bat ukat dilia khongla kat kum ka khubor bala yolum la yathu bakila wan khetet na khlaw badan hajan snong bakila kempang hadin bakila deb bam yu ni utit khlaw Naki khan riungut ki bala shitom dan pring jongki la pinkit cha Shillong nam da jing sumar ba khambha bat ki weipat la sumar hajowai Katu ka khubor kala kot kablawan chapi na ka All India Radio Shillong sa Shipangpor kata ka por prabaji nginya so no bat ka Delhi station hak ba pinyo sngo ka khubor ka ktin Hindi ban pinbot ka khubor ka ktin Phareng hak ka por prashteng